Kublai ya phi shaka pule khubor ngap shipang kirpang na ka bynta jong phi balada ka de ka sen ka baning kong ya phi baphin pet ya ka channel jungi te sngob ha parlok like subscribe ru ya ka channel jungi ki khubor bamanta ka sngi u nyow trik ujallew ar hajar ar puar ki mat bakong san naw kin chat shai pule kot baha hayeng shwa ban kren shakilat pathai khubor ong UMDC ka NPP ya uba bindu 4% ladap sa 100% ben poi hakiting kong yeng ong ubari nikton dawa pen bha ka GSU ya ka district library hajuai up kinong pet kanong kwar bayo jing batha na ka ADC pen biang ye kitu ki bam kam chandang ni kan thai ha ka chakasat ong ka kashari ki plidar ki bayale ban pelaj u kita ki dei kinong pyniap preu kipat ba kila thang mombati hakandai lat hakasngin ningkong ban ken mau burami ki khlung ki basha pyniap dangshan hanongra shilong jlieu ndreu terik nyau sngi hadin balaklat no jong ikhlung hanongra haka bau pa jong ki ujafran jana ula shak no dan kti bat ki bahayeng hasem jong ki khlung jong ka kur kharbuki kipat ba lambat ki all india movement AIM menta kasngi kila penlong ya ka jingalang thang mombati hakandai lat kum katak kajingkan mau it bat buram ya arngut kini ki khlung ki badang ar bat saus nem karta bala shim no ya ka mensiam kodor kajingelang pajba kalaklut hadin ba magistrate ulawan bamsha banwa ya ka dur jong kini ki khlung halenti ki bahayeng bahasem jong ka kur kharbuki ha kajinget lilang kala penpau ya ka jingbitar bat kala dawa ya ka sarkar jilla bakadei ban bishar bnia ya ka jingkhen sting jong ki pulet ha ka tegasngi Hakategasngi ka bajay ya kini ki khlung baladawa da ka wei ka sur badai ban pasi sendan ya umni ukpa hakatu kapor bajak ki khlung shenu ki pulit balai ki mwat hakatu kapor balai ki bu ya ka ar so kanta lada ka an ka kit khle tharai kan omja kumni hendrai balai mentapat ki wan tuklar ni khlam wan ban that ya ka dur jongki ni wan pendan buram ki khun laong ki meisan na ka kur kharbuki उसके तरी बरेम का kur kharbuki ulama ham ba omde ban let pelaj yau lada ka an ka pelaj lani uplidar upayale ban pelaj yau kitaru kidei kinong pyniap breu kimat pakong san na umo phor menta kasmi wat ba jan men henrei sdien pasi ne set Xi Jinping ya uba pyniap ye ki khun wat ba jan men henrei sdien pasi ne set Xi Jinping ya uba pyniap ye ki khun mi pat ba ban thang mombati hakhandai la Rakhes ngi penne marian ki samla soring kham penwai ka high court ya ka muka duma halor ka dom assembly kelasing kakti hamau raishan ulada phla badai tang ma hi uba pyniap ki khun da ka basya narandang lingba ka RTI lap ya ka jingbam sap na ka scheme jong ka soil mau kon row block ka MDA kan nang bateng ban shar sa sansnem ong urinikton ai ka hima sora ya ka chaka ar akar banshna ya ka waste recovery center ka environment day kam day tang chisngi henrei ka day ban long man kasngi ong ka DC khlam daw kem ki pulit asam ya usardar bat ki nong sin charge nong salbari kani ka wengan puli menta ulada plalut badai tang mau ubala pyniap ya ki arngut ki khon da ka basya narandang shilong jleo andrew terik katkum ka khubor pulit balayo layatho ba ujafran jana ula plalut nadong shadong badai tang mau ubala pyniap ya arngut ki khon badang rit iwe iba saus nem bat iwe ibas ars nem karta uni ubreu hado menta kasngi udan habindi ki pulit balashai kasngi ki pulit kin thain bishar biang ya u hakmat ke yeng bishar habaya kren bat ki he pulit ki bumpwa pen pau kerteng ulong ngitikna ba uni ubre ule hi ya kani ka kam namar ulada phlalut na dong shadong badai ma u hiru ubala jalam ya ka chaka ba ula buri ya ka tari bosya padat iki khon nulor kata ulada phlaru ba ka daw ka dei namar ba ka kurim jungu ka badai ka kame jong kini ki khon kam tre shu ban ya sa ringkat bat u hadin ba ulada mi na ka chaka suma rehabilitation center dangshan kumta ngindang bishar langidan kam ne em ban pan nakaying bishar ban bu ya uha bindi ki pulit kidang tokit ne kala biang ru namar ladap tikena badai ma uhi ubalale ya kani kakam kabasa kalong satang ka chashit ban pengat ya uha ki kendon an ki bating e khanang bakaying bishar kan rai bat kan aya ka jingpen saja ka bating e ya u uni uk paru nar ulale mele kumba e jeki khon da ka ba ulale shaw nakaying sa
hanong lom nongra ha ka jan met lai pho trek ujamang arajar arpuar na ka jingong ba onlet penthet jingbam yaki uhoj ulayalam benthet jingbam yaki na ka wei ka dukan shinong bat ha ka por ba uthet jingbam ha ka te ka dukan layathu ba ulakum penhab yakatari bat dei ka khun ba saus nem ka bala pentep ya u ba ula penhab yakatari hadian ba ula da penthet jingbam ulayalam yaki na ka te ka dukan hadian ba ula da penthet jingbam ulayalam yaki na ka te ka dukan bat la suba ba ula yalam bet yaki shaka ulau pyniap hawa akti nongra bat ula le ya kani ka kampan pyniap dusmon yaki khun hadian kani ula ja rangai namar ula phedre haba ki khun ki klampo yingshu ondala mietru ki bahayeng ki lalet ban pentep shaka bor pulet halor ka jingja ki khun dei ha ka step lai phoi trik ba ki bahayeng bat ki nong shong shnong ki lalet wat bat ki lalap ya kini ki ar ngut shipara ba ki la sha pyniap ha ka te ka lau pyniap hawa akti nongra ki pulet ki la thwet yeute ku paru nar handai kimlap namar ula phedre bat dei tat ha ka por miet ba ula lit phai shaka yeng ka kame ba ki bahayeng ki sa pentep shaki pulet bat ki pulet ki sawan kem yu ha kasngi ka babut kata ha kasngi balang shitrik julie uni ubre ulayalam yaki pulet shaka te ka jaka ba ula pyniap yaki khun bat pen I ya ka jaka ba uburi ya katari hadien ba ula da pyniap yaki daka ba ushusya na padat ban shupan kan mau ya ka jing toket halor kan ni ka jing pyniap dusmon uni ukpa yaki ni ki arngut ki khunret la shimti daka social investigation team SIT balak khle da DSP crime bat pet na dong shadong da SP city uba vivex em ki pulet kila pangat yu Jefferson ha ki kandan an lais pa Andrew Pusau bat lais pa R IPC bat lor kani gidang don sakaway ki kandan an ka pa ki pulet kin pangat yu kaying bishar kala ai bor ki pulet bakin toket yu hadu news ngilenter bat la shay kasngi ka de kasngi bakut bat ki pulet kin lambantan bishar biang yu haka jing toket ki pulet ya uni ukuparu nar ula plaba ula penhiar keput ya ki khun namar ba ka kurim jong u kam tre shu ban pediang ya u ba unwan phai banesa lang biang batka namar ude ubre ubadi kiat lenter bat uba pendik bahaya ka hakipor shwa banit bu ya u shar rehabilitation center ladaki pulet kimpan por shu na ka yeng bishar bansat ya u habindi jongki kayeng bishar kan sarai bansat patok ya u kat ba ka jing bishar pat kandang yai beteng hadu ba ka ying bishar kan rai penrem ya u da ka e ga jing penchitam ka ba ungat nang hisa bat ngi kublai shibun